kakot history verse 12. Amdani H Pangajala Meghalaya tentang iway paragraph ibang Shillong as a hill station of the east. Shillong as a hill station katasi ka history. Shano Kirat Singh, Shano Piang Nangba, Shano Patugan, Shano Panong Lat. Kita gege history nyempetip segi kena. Bat kaderu ya kajala kajongi. Teperkat ni longkombangi ai gaji kai ka bakumno igi kena. Gaji kai ka longkom gaji kai ka baduna. Balai namar ka syllabus kambiang. Mentakan kanwan sakanika MDC elections bat kanwan ruka MP elections. Ngalapan sngo ba ngadon katakajing ang nut ba nganyeng haka MP elections. Bat namar ngidon kam ya unong yesat banlet sa Delhi banlet sa Lok Sabha bat haba pitep ba ladang ilet sa Lok Sabha ngidon kam unong yesat omtang haka English hendre haka Hindi rukumjo ngidon kam unong yesat ban pensngo mentala dangi ong ba balay kini kiweki politician saduk menta hapo jong kayeng dorbar thawan hang tia Lok Sabha Kim Jukran phang kini ki schedule Kim Jukran phang ki ILPA namar ki represent da kini ki National Party haba ki represent da ki National Party ki objective jongki ka thong jongki ka debet kumno baken ya hab bat kita ki objectives ne ki points ne ki kata ka thong jong ka National Party ndai kam ya hab kata ka thong jong ka ni ka Indigenous Party lani ka Regional Party bun ki sngoto bakla ki ang all dalet naka VPP ne la dalet naka way Regional Party siya kam dan jing mentoy ndai ki bakla sibun nama lapan sngoto bakla ti harata anorem nga sngo bangan pen sngo ru ba ngadon kata ka jing tumu bangan yeng ya ka MP elections ndai ngin hab bangan yes konsult lang but kaniki he jong kaniki party jongi kai ka ba kisngo kai ka ba kisem kata karai bat nganget ba karai ka ba kisem kan long karai ka ba bahatam menta kari ba kajat benrio te wat ya ka MDC elections ru ngempala ben ong em nganum tre ban yeng namar kilabun ki breu ki bawan si yeng sistem jongi ru ki lakarpat ki ong bangidon kam kinong yasad kilawan kinong songyo ki ong idon kam kinong yasad ban penbet ya ka kandrum kandam hayau kilawan ke bat kila kerpat ti kita kijing kerpat jungki eru ni haban bu ahmad jong kini ki party leaders bangin ya perkat ke ka ba bhatam ka bangila mande demen takri bat ka jat ban rewi barok we bat ngiwan ban pensyai ngiwan ban pensunguthu ru ya ki pajba ba hoj wala mentangi iba ngi dio tang South Liki seats ha kanika MLA elections assembly elections handrai kumba PE kini ki parti riolom jongi baro kilasat kala yangi latno ka VPP bat ka VPP menta ka syong ha kaliang persya kam tre ban yasno lang bat kini ki wei pat ki parti ka VPP ka yang be kanong rem bakan wanra ya kata ka politics ka bakhut ka basuba ka politics ka ban omdon shu ka jing jakhlia bat ka politics ka ban wanra ya ka jing em na benta jong kari bat ka jat menriuhi barok we bat khadu ya gitu ki bele politics jakhlia ki bele politics tang ban penthok bria lada pi continue ban le kum kani ka politics pila ban succeed menta andai ko ka singi pin saleran bat pin saram bat ngin om ailat ya kata ka sneu ka sme ani kata ka jing butu ani kata ki jing shat syukur ka jing lamler bahkan nang yai kharoi ha kanika ri baka jat pandrio jongi tangkata kublai shibun kublai shi ajar ngo ublen kar khoi phi